Ka Umpohliew Society kaba dei kawei na ka kynhun treiman sngewbha na ka shnong Malki, kaba don ki nongïatreilang kynthup lang ïa ki rangbah bad samla na ka shnong Malki, ka la leit ban pynkhuid bad pynitynnad ïa ka jaka sait jaiñ ki longkmie kaba don ha ka shnong Malki. Ïa kane ka kynhun la ïalam da u Bah Embahlang Syiemlieh uba dei u chairman, nangta u Bah Sainpyniar Mukhim uba dei publicity secretary, Bah Khraw Lynshing uba dei u advisor, ryngkat lang ki nongkitkam bad ki dkhot jong ka Umpohliew Society. U Bah Embah haba ai jingkren u la ong ba kane ka dei tang ka jingsdang jong ka kam jong ki kaba dang seng dang shen, bad kum ka kynhun ka dei ruh ka kamram jong ki ban pynitynnad ïa ka mariang. U la ong ba kum ka kynhun ka la mih lang shakhmat ban pynitynnad ïa kane ka jaka sait jaiñ, namar ka dei hadien ba la ïoh jingujor ba la jaboh palat kane ka jaka. Na ka liang ka kynhun ka la leit lang ban pynkhuid ïa kane ka jaka khnang ba kan long ka jingshngaiñ ïa ki longkmie ba ju leit sait jaiñ ha kane ka jaka. Ngi dap na ka jingkmen, ngi don kumne poi na ka liang ka Umpohliew Society. Ka jingmut jong ngi ba ngi don kane ka Umpohliew Society ruh ba ngin leh kam kaba bha kaba dei. Kumba thoh ka motto jong ngi ruh ngin leh kaba bha kaba dei. Te mynta ngi don kumne poi ban pynkhuid ïa kane ka jaka sait jaiñ ba don hapoh Malki, Khlaw Malki. Te ngi dap na ka jingsngewkmen ngin ïoh ka lad ba ngin ïoh pynkhuid ïa kane kum shi bynta na bynta ba ngin celebrate ïa kane ka Environmental Days kaba dei mynnin. Hynrei ba ngi ïa bun kam lut mynnin te ngi ïa leh noh mynta ka sngi. Nga sngew ban ai khublei ïa baroh ki members, ki dkhot nongïatreilang ha ka Umpohliew Society. Kumba phi la ïohsngew ka jingkren kaba ha shuwa, na ka bynta ban rakhe ïa kane ka World Environmental Day, na ka bynta ka jingpynneh pynsah ïa ka mariang, ïa ka khlaw ka btap, ka umbam ka umdih, ter ter. Te ngi don ha kane ka jaka, ka jaka sait jaiñ, ka jaka tong um hangne hapoh khlaw jong kane ka shnong Malki. Ngi ïa don hangne na ka bynta ban ïa don bynta lang bad kine kiba ju don ha kane ka jaka na ka bynta ban tong um ban sait jaiñ. Ha kine ki shi sngi ar sngi na ka liang jong kiba ju sait jaiñ ju tong um ki la ïa pyrshang hi ban pynkhuid ïa kane ka jaka. Kumta hadien ka jingïaphylliew jingmut bad ki, ki la ïa pynsngew ruh ba ki dang ïa donkam shuh shuh ïa ka jingkyrshan lem jong ki paralok lane jong ki nongshong shnong na ka bynta ban kham pynkhuid shuh shuh namar kiba bun ki dei ki longkmie lane ki samla kynthei kiba don, kiba ju wan barabor ha kane ka jaka. Kumta hadien ka jingïakren bad ki mynta ka sngi la poi ha kane ka jaka na ka bynta ban ïa kyrshan, ban ïa rap lang ïa ki na ka bynta ban pynkhuid ïa kane ka jaka, ka sawdong sawkun jong kane ka jaka. Bad ha kane ka jingpyrshang ka jong ngi ban pynkhuid, hooid ngi ïohi ka don hi ka hangne hangtai, wat la na ka liang jong ki ka ju don ha kane ka jaka ki la pyrshang pynkhuid. Hynrei ka don hi hangne hangtai kaba ngi sngewdei ban ïa don bynta lang na ka bynta ban kham pynkhuid, ban kham pynitynnad shuh shuh ïa kane ka jaka. Bad kumba long mynta ngi don ki dkhot society bad ngi ïa don ryngkat lang na ka bynta ban pynkhuid ïa kane ka jaka. Bad ha kaba ïadei bad kane ka bynta kumba ngi ïakren ngi dang shu sdang ban sanction ïa kane ka society ka jong ngi. Te hynrei ki kam jong ngi ki ïai tyllun na kawei ka por sha kawei pat. Bad ngi kwah ba kane ka society jong ngi kan dang ïai phreng ïa ki kam ki jong ka ha kaban ai ka jingshakri ïa kane ka shnong kaba ïeit ka jong ngi hangne hapoh Malki bad ruh ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi hi. Te ngi sngew ban ai khublei ïa baroh kito kiba la ïa don bynta lang ha kane ka kam. Khamtam ruh ïa kine ki longkmie, ki samla kynthei lane ki samla shynrang ruh lane kiba ju wan ban pyndonkam ïa kane ka jaka na ka bynta ka jingïatreilang ka jong ki bad ka society ka jong ngi bad ngin dang khmih lynti ruh ba ngin dang ïatreilang biang ha ki por kiba nang wan. Te kane ka kam jong ngi nang ïaid shakhmat bad ngi ai khublei kyrpang ïa baroh na ka bynta ka jingïasnoh lang haba ïadei bad kane ka bynta. Ka long kaei kaei ka jingkyrkhu bad ka long kaei kaei kaba sngewtynnat haba kum uwei na ki samla shnong ba ïoh ban shim bynta. Hooid, hapdeng ka jing bym lah ban biang, ka jingbym lah ban pynkhuid thikna, hynrei na ka liang ka society hi bad na ka liang jong nga shimet kum u samla briew, nga sngew ba kaei kaei kaba ngi leh ka la long lypa ka nuksa kaba tei ïa ka society, kaba la tei ïa ka shnong ka thaw, bad kaba la ïarap shibun eh ha kine ki bynta. Te hooid, kum u samla nga la heh, nga la san, nga la kha, nga la biang, nga la bit ha kane ka shnong. Hynrei ki dang don pat de ki jingduna hangne hangtai. Hynrei ha ka jingïaid lynti kum shi kynhun ngi la ïoh bynta lang, ngi la ïadon bynta lang, ngi la ïalah ban pyntrei ïa kawei ka kam sha kawei pat, ka long kaei kaei kaba sngewtynnat. Bad ngi kyrmen ba kin dang bun kiei kiei kiba ngi kyrmen ngin lah ban leh bha na ka por sha ka por, na ki snem sha ki snem. Te kyrmen ba lyngba ka jingïasnoh kti lang jong baroh ki member kiba don hapoh ka Umpohliew Society, kiba la ïadurot bor bha ha man la ki bynta, ha man la ki kam, kiba la synñiang na bynta ka shnong ka thaw, kiba la ïadurot ha man la ki liang hi. Khlem ma ki ruh ka society jong ngi kan ym tyllun. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat bad ka long kaei kaei kaba kyrkhu eh ha kane ka society jong ngi. Khublei shibun.